Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Yes.
kerteng ka jong Jisu. Nginyarway ka kerteng ka jong Jisu. O ka kerteng bapla bapen emyanga ben emyanga ben emyanga o ka kerteng bapla kapen emyanga ka kerteng u Jisu kapen emyanga o ka kerteng bapala kapen emyanga. Right, I can long personal yang ni. I can long personal. Nilong ko pangilong ni Dann hag ni kajakaban man yu de nama jong u. De nama jong u. Oh yes Lord, yes Lord, yes Lord. Kakerteng u Jisu. Kapen em, kakerteng u Jisu ko batiang tam. The sweetest name I know. Jesus, you're the sweetest name I know. Jesus, Jesus. You're the sweetest name of all. Jesus. Blank miệng. Là đâu có đỡ nốt. Jesus. Yes, Lord. The sweetest name. The sweetest name. The sweetest name. The sweetest name. Jisu bai, u blei join kya jing pen long, u blei imani metroai. Jisu bai. Tiu lili jo ka pentor, tiu kulap ka sharon. Jisu bai, Jisu bai. Amen, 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 amen. Oh, taman syu ban syu whisper. Taman syu whisper ban syu pasiau ke keteng jo utrai Jisu galak biang. Just to whisper. Taman syu pasiau. Dan wei ubriu jo ublei. Bodan Shillong. Imerit ban mangai li hayeng. Kariu ka alam ha mobile jo u. Uang pitip beling abu alam namar ba kum ki breu ni kelet yo trai Jisu riman ka kentang abu alam bah bariu ka alam ngakan mawan ong kublesi bun trai Jisu tang machu whisper ka keteng trai Jisu ya iti hame trai ni kapor long bela penan buram ha pedeng jong ki khon ki jome
Bajarab ingi banyai pendan buram me man ka khlip mat. Haka kateng Jisu ngiduai. Amen. Pilawan syong. Kalishbun pastor. Ya ka jing lum ka jing aingu ba kumjuru ka jing duai lang jo ka balang. Baba penial me la le sepo ai don hang tei. Ngam la ban ong ya ka bam dei baba penial yoi ba ka takalong ba ngang alung ngo ka dei tang ka ai ka bo ble da shisha. It is only God itang ble. New pastor jong pi ba em ba kha ba he ba san hang ni how blay. Anything is possible. In God, anything is possible. Natrang ong yang iru burak hoy long serious ba blay. La shai la mi ban lay. Yim tip mano ban don hapoka convention. Ring a tip ba ki hajar ki wan. Ban man kapor bingilek baba ayo I si elek lang baba itip president don ki vice president usi don ki governor ki minister ki DC te kamu ga ktien jo blay uno chulpa umlong bakhlem buram rek tang hala ka jong kari te aingu yo blay ya ga jing le ka jo blay ma kulish bo ni ka jing duai jong pi bahabang ngale da kata ka ba kata ka back up ka ba phila back ya nga da ka jing duai jong pi kulish bo ngalong ni ko mga long ka di na mar ba bo na preng pi duai ma ka daw ya aingu yo blay ti hani ka singi ha jing sha ngala ong ba worship team ru bangin kapelut por ka jing mani bagin mani yo try tare wala ka taru nam ta ka jing mentoi jong ki wei pat di bo bon ina ka tu ka ni ki bentana ka tin ka jong play but ko mga ju ong ngala ong nganyai ong bang nganyai pen kan mau ba ka Bible baro ka wei ka desh pangu Jisu. Ka Bible bro ka wikdes pangu Jisu. Ngila ban yo ibon ki ba don ha ka Bible. Ki Amon ki Moab ki kerteng bang ngai langai. Hanre baro kini ki kedo. Shau try Jisu. Nakata daw. Haga ktin ka jo oblay. Ka Bible ki tu yengi. Bau try Jisu ulong kum kata ka hidden treasure. Ulong kum kata jing ka spa ba ka bom ka balaburi no. Parbangi lap ya ka. Klong lut ka noru. Long teng mo po sniu. Don't give Paul she po sniu. Ngam tip she po sniu le em. Don't give Paul ngang she po sniu. Kan tam dam don pisa po pala. Kan mon shwai le. Shniar don mo. Po sniu pat balap wi thliu. Don pisa sudah. Lum tap. Shim ki plan ying tap abor ni tap ani la at. La ya la lek le sadong la le sarong bala bon ke pisa. Palut dak Kyndit pat wah jing tia. Ka hidden treasure kalau hadu kata. Uni deu Jisu. Ngia keren pangu Jisu. Udai mau ubasdang ba udai mau bakut. Ko ki kun jo oblay. Ka Bible kasdang na ka Genesis lenong benengkong Dkhar benengkong. Hagba menengkong. Ublay lo tau. Ya ka beneng ba ka pertai. In the beginning, God created. Fikir maong, way new blay, uday Jisu.
But ka perthei kan kut ru hau Jisu. Singap ha ki khun jo blei. Cái cả last word ka jo Jisu bo kren. U klem kren shu. Lai satang ha ki por ba ki briu ki o I. Ha ke ji tho pau. Bo Ukraine. Hari ya kabla thoa ka Bible cái cả last word ka bo Ukraine. Ho oi da shisha ngan wan kloi. Yes, I am coming soon. Ka Bible ka sedang na ka bathaw ka perthei ba ka beneng. Dau Jisu. But how Jisu ka beneng ba ka perthei kin good. Sedang ru na Jisu ba kan good ru how Jisu. Hani gisni. Hoi ki ba bon ki bri ka jo blei. Ki krench pang ki prosperity, ki healing, ki miracles ba ki wei. Hari kita kim de ki babakla, ki dona ka Bible. Hari nga kam kwa bangan lek how try. Namar ba nga yo Jisu nga yo Lord barakhoi. Habangal yo Jisu nga yo baro. Nakata daw. Nakwa ban kam lek, ban kam kren siapang u Jisu. Ko ki khun jo blei philong ki blakar khu. Philong ki blakar khu ki khun jo blei. Ban menta kasni ngan pentikena shu. Menta kasni ngan pentikena shu ye ki jingkar khu baka wan happy. Menta kasni. Bagainya puli bat nga. Kyndit tin chimi kapor, swabe mani utrai. Dekat download ni baru. Inya pulih bat ngai ka wei ka bentan ka tin jo blei. Ya ka wei ka kitab. Bagi beriau ki kham kiar ban pulih. Bagi ong sokul mar stus tau. Bagi ta ka kitab jing pen pau. The book of Revelation. Ka kitab jing pen pau. Nginya pe itu kalau nong banengkong. Banyak pentikena ke jingkar khu jo blei ni ka singi. Balarap dana pre jungi ki bom sotra ban puli ke ni ka kitab. Nor baka jinjar puli. Phim so thu puli. Ki baro haka ka kitab jimpen pau kalong kum kata ka kitab kabala sabab ya ka Bible broke away. Ka kitab jimpen pau. Kalau belah semua bika Bible baru kawai. Nadu Genesis hadu kasti ke jauh Juda. Dei haka kitab je pau la semua baru kawai. Bas ngap man pulih ke tin jauh belai. Kitab je pau kalau nong benengkong dekat benengkong sengap. Kajing pen pau u Jisu Kristus. Kajing pen pau Jisu Kristus. Ya ke ya ka ba u blei u la ai ha u. Ka kitab jing pen pau ka de kata ka plan ka jong u blei. Ka ba u blei u la plan ya ka perthei baro ka wei kumnu bakan long. Bat ka ka ba u Jisu long. But kumno an pen boram yo try Jisu. Kani diga kitab jing pen pau. Ka kitab jing pau ko kumno ya ka ba u blei ula ai ha u Jisu. Hanai u Jisu umla ban shubo ya kata ka jing pen pau ya ka ek plan ka ba u blei un le ya ka perthei. Babat penkut ya ka wai sikita ki nong trei la ki khun ki ta ki shakri jo u ki bayat bat u la sha
Ngikan mau na makata dah puli kan ni ngakan mau dah ka gospel communist bau Jisu wong phim long shu ki marau jonga phim long shu ki chakri jonga hanai philong ki paralog jonga banyak ke ai ka bang yo sngau do pa ngan pentip sepi u Jisu u yo ya kan ni ka jingpen pau ka bau blei u thmu ban le ka perthai baro ka wei ha ka bakut ban peden borom ya utrai Jisu hapden ke baro chado bam jukut habau Jisu yo ai kata ka jipen pau singap haladi u ai chakri jo u singap ini pula syu ka khot banangkong ka jingpen pau Jisu ya ka bau bleu la ai hu ya ka bau bleu la ai hu ban pen i haki chakri jong u Hakani ka batho syakri haga khasi ka ong syakri hanrei the pipuli the amplified version ka ong to his bond servants lani kita ki syakri ki blate da ke jingi nawa don arjat ki syakri ki we ki syakri ki baki ong kita ki bad servants, but wa are pa de kita ki good servants. But kini ki good servant yang kren tang ni bon servant, ki de kita ki syakri ki ba syakri ki kan rat jong ki da ka jing e. Dara ki peniap noru kin syakri bai. De ki ai tulop kin syakri bai. De ki ai bainong kin syakri bai. De ki mai rum lele. Syakri baik. Banang ta hadu ba kapoi kapor kitab barim ni puli Deuteronomy ba ukenrat ki kenrat jong kini ki bond servants kita ki bla te daga jing e ki kenrat jong ki knyat ni ki slu stai spo jing khang banong kili no na ying jonga ngim don kam shu epi hanre utau syakri ong em kenrat ngam le ngam tre le ngan don bi bat pi Nama ki khun je pi ki khun jonga. Kaying je pi kalung ke jonga. Nga lait palat je pi. Bat ke ki bok konrat unle usim do prek usa na skor. Ban pe thliu. Bat chanus no balek une ubriu ki tip ba ude uta u bon servant. Lani uta syakri bala ba i jela jong konrat. Hang ni kan ni ka Bible ka ong ka jing pen pau Jisu Christ ya ka bau blei lai hu ban pen pau ha ki syakri jo u ki bla te da ka jing i ya ki ru ki ba dei ban ja long shen bau la pha dau angel jo u ula pen tip ya ka how yo ne su syakri jo yo ne su de uta u de u su we ni ki senrang jo try Jisu ka karakter jo ba phla ba Udah way na pedang kitu kisenran je bau try Jisu ej bayo u. Parang puli mengi wat ispang jau u. Uniu yo nis. Udah utaru u apostle. U baklemiap pat dia kumu martar. Hanre nomor balai balas di hadu kum penyang kelut miap te. Hadu kum penyang kelut las di kumbas di chips miap. Te non sensyar haga ta kapor mla man penyap yu dak ta kom ru perkang pari uspo we ka dolnong bala khot kerteng ya ka dolnong Patmos island of Patmos pad hang ni udon pad habo udon hang ni hawe ka sngi u bleu ai ka pen pau u Jisu u pha yau angel jo aya so ka tin jo blei But haba ula pa dau angel jong u ula pentip ya ka ha uyonis syakri jong u. Nang ta khot baar u bala plai ka tinu blei ba ya ka jing plau Jisu Christ ya ki ai baro ken ki baula yo i. Nang ta snga ba ni ka khot balai. Ka khot ka balai ku ki khon jo blei ngat pentiknai ka jing ka khu jo blei phi mata ka sngi. Singap ke iba ka ong ka ting ublay. Sukuta ba puli. Blessed is he who reads. But kitag biyo singaw and blessed are those who hear.
Hari ini peding kam saliai ke jipen pau boleh sus tau. Day am day ne kata. Ha? Kedai nam day. Ngam shua pon penyang utrai sus tau sya. Mereka Bible ke ong suk uta uba puli. Ya kan ni ke jipen pau. Banang taru. Bat kita kibiyo sngau, bat kita kibiyo sngap. Ya kata ke ketin kan ni ke Jisu lupa. Banang ta om tang bapuli, om tang basngap, hanrei bat basumaru. Bat kiba sumari kita ki ai keru kibla tho nam haka namar kata ka ya kala jan. Hi mene ka banung kong ka ong kumno baki ai ke kin saja long shen. Banang ta khot ka balai, ka khot banung kong ya ki ba saja long shen. Khot ka balai ka ong namar kata ka ya kala jan. Tegay bau Jisu pen pau kabau yo I ka plan ka jo ublay baru pa yo angel banya kendu bau yo nis dekat basau nya puli uyonis ha kita kinyo balang ki bah Asia tolong ka jing ai happy ba ka jing suk na utau balong badu bala julong badu bansawan. Bat na kita ke nyau ke mesin ke balong khmat ka ke ju. Wei utau balong ba sawan de Jisu. Ula de long shua ban thai ka perthei. U balong menta bat u ban sawan. Ko ki khon ke jo blei. Nyau I ke jing ja ke ba ja ka perthei. Phidang yo I ngang scam ke ba pek ke ba eat sports. Pio I phi pek ye ka tu ka Olympic ke ba shudap German hagani. Hapo Paris, ha France. Pio iki ai ke ba ja, pio iki ai ba ki kile. Kumno kile ka tu opening ceremony. But kumno kile ru haka closing ceremony. Barok kalong ban persya yau Jisu. Balai nama kaya kala ajan. Kaya iba jam entah kalang ka perthei ha Israel. Ka Israel ka deka time clock ka jong ublay. Ka deka kalenda ka jong ublay. Nagam ta jongi. Kaya ibang iyo I kilong kita barakhoy nginum deban kalet. Walang idon hangnu honung ilong kumnu ru ko ki kho jo blay pi ki samla. Wa ki rang ba wat kalet yakni ka we ka jing sha ka ba kraw. Bau ni ubalai yap nam ta jingi wa thau ka beneng ba ka perthei baru ba yap nam ta jingi wa ka kerteng ju long Jisu un sawan biang uong ngalong utau ba julong ba utau ba sawan ye jiwan ka jo tra Jisu dan arbenta ka wei ka long bu sawan ba rong no ye ki ba khu ye ki ba ngei ye la pediang yo try Jisu ke pen kre melaga sngi ke beng ong ka rapture but ka wei pa de ka de ka long ha ka ba unwan ban yu ka jat halor ulum olip unwan rangkat bat ki phau hajar ki riu khu ju nyen se pe la da don ka por ram dei men ta ka si ru ha wei pa de ka por mang ta khot ka basan but now Jisu balong nong phla yo bala ban shania Lara ki bang nyamla man shania ki what ki no news ki wa born ki news nyamla man shania la ne ba ki jing tho ki nyamla man shania Henry ya ka kitab jing pan pau nyamla ban ong bang nyam shania no bale kini jing pan pau bol bi la plan nam tau Jisu u Jisu yo I kata la ai ho do blay baru Jisu pha do angel ban pentip show yonis. Mereka dekat basan kon but now Jisu Kristus balong unong pla yo bala ban shania. Ya singabha. Ya ubala khanung kong nakibayap. Ba unong sensyar kisim ka perthei ko ki khun jo blay ka perthei compare ki belittle. Yo try Jisu. Compare ka perthei ki humiliate ya ka kerteng utrai Jisu. Compare ka perthei ki ben. Compare ki kren ben.
compare ki le ki ban pani bau Jisu ulong tang ka sedap jot Handai ka wei ka ski kin sayo ye ki khmat jigi sa plit ba ka ta ka long bau Jisu ude ulong sansar jong ki sim jo ka prathei ong bat nya hallelujah manang ta khot ka basan ngi ngi buteng hang ni ha uta uba yengi bau balas sat yengi na ki pop jongi hagas nam jong hallelujah yengi usat yengi na ki pop jongi hagas nam jong hi don ki bri ki ba hagas shem sim ki ong try Jisu kuble shibun me siu spa ki pop jonga hagas nam jong me kuble shibun try me siu spa ki pop jonga hagas nam jong me Jisu siu spa ki pop jongi Jisu siu spa yang ni na ki pop jongi. So tu kata, lada Jisu siu spa ki pop jongi ka umut ki pop jongi kelai beneng. Ada Jisu siu spa yang ni na ki pop jongi. Ong ban nga hallelujah. Dan kira kerja Shem sim kuble shibun try kuble mesu spa ki pop jong ha wow reu su spa yang ni na ki pop ki jong nang tangi pe ki khot wan riu kloi bau lapan oh my god asngap kan dia ngat lain buat do khot basan uba yang ni usat yang ni na ki pop jong ni hagas nam ju khot ban riu bau lapan long yang ni kisim oh hallelujah ko ki kon jo ublay Jisu lapan long yang kisim ulap bat kileng do ha ublay bo pa jo ngilong kisim ong bat nga hallelujah bok se iwe ong pidigus im Ada don lele ki bakam klain bok kam fi ban sotu ba da apang kan o kan masa Bible ko ong bola penlong ngi kisim bat mdei tamilong kisim milong keleng do how blay milong keleng do nang ta shushu ngene pe de kharban nyo Jisu ong kumni how you honest lengbau angel wong hakmi wan bakil o baga khmat baro kan yo iu bagi taru ke basum yo bagi jat bereu baro ka perthei jong ka perthei kinyalen nyar lempat namar jo kumta shisha amen de hang ni ken arjat ke jiwan utra Jisu ka we ke bo unwan ban mi pau tang hasuj meneng Om baro ka perthei kan yo iu. Hari unwan man mi pau simring ban wan shao ya la ka jong ka ba i chu ka ba long ka balang ka ba i ka jo trai. Ong ban nga hallelujah. Ki ba yap ho Chris ki mi pat ni ki jingtep. Ba ki bedang im ki nya hair no. Ki bru ki kren ben ye phi hawa phi dwai happy jirwai hawa pi kanut ki so jirwai wat hab boss pat hang no pi akale hok kan ka ban ki shebneng yes ngin se ki shebneng hawi ka si la dang dang hado ta por ngin lej ba utrai naman hang ni ka kren hong ba ka perthei ba ki jet bru ki nyat lempat Ngaku aban keli na ibi. Hakapor ka ba pieto bi Elwin. Habai Elwin iwan hing mani. Hapio i Elwin. Piam plenyar fitin. Toi tu enga. Pilong omno. Toi tu se. Kemen. Temanu kini par kibaleniar. Kimano kini kibalanyar kini kita kibam penega dono jongki kibam priang ya utrai Jisu kini
kinya lenyar om dei tambah kinya lenyar kindai lempat ru. Kinya lenyar lempat. Harga balangkan kemen. Nama bau nolak kere mulawan. Nama tadang kuat ingi kikuan jauh belai. Penkre ka jiwan ka jauh tera Jisu. Penkre ka jiwan ka jauh tera Jisu man ka klip mat. Nama harga jiwan ka jauh tera Jisu. Mendai bah. Kumentang kasih rau tera uruan sibit. Kumentang dong ka kanyut jumai ka jing sawa ka leng saudong bat ka kum kal yong bat ki ngit baro ka sawa kan long ki ka ba pinda kim step phi ba kasih kami nang tai man kasih kami nang tai phi kami na sya tai hang tap oh try ro jan wan ngam pen kre hakapor bo try wan everything will be normal. Everything will be normal. Na trau Jisu ong ki syong kurim bagi pen syong kurim. Kamut everything will be normal. Anam dan raban om na badung yang ini kipin nak kata kapal banong pekrek loy mo Jisu num pat yang bandung pin yang ini banong ngalawan saya pang mo ngalawan everything will be normal. Hande kan Shillong baik kan san hang nong no bengi ngidon kila pekrek nam tak kajiwan utai maki kinyo singo ka jing sawa ka turoi baki nyali no badu kata kadai kajingwan ka jo utrai ka banengkong hani kren chang kajingwan ka baar ba kajingwan ka baar pa de ka long ha ka ba utrai ka Bible ka ong ha ka shithi ka jo Jacob ha ka shithi ka jo Judah o ha ka shithi ka jo Judah nengkong ka sao ka ong bau inok uyoi hagaji pau jo uyenok ukren baruang hakami utrai uan bak sipau hajar kiba khu jo ya ki angel mju khot kiriu khu ya ki angel ki deki angel kumno kinong kiba khu ya bak klem u Jisu klem yap nam ki angel u Jisu yap nam ta jingi ban sa jingi ne ki pop jingi ban pen khu yangi di hadir bagi ladon syate ngin wan ken pada utara Jisu rengkat badu kita ki hajar bagi pau hajar ki ban sawan bade hangta bagi ta ki ba suamiu ki ba kren benyu ki bele benyu ban ki bang continue hadu mentah ka jing impop penum la ban yo bentah ka jong jirong no Pila bandit kot balang Jisu siru. Lagi dang ia maga pop. Penumi abenta dalele ruya. Pas ngap kot bapra. Singo tanat kot bapra wong. Wong ngalong mga alpha bad omega. Ngalong mga utau bas dang joki eke baro. Ba ngalong mga utau bakot joki eke baro. Ong utrai ublay ubalong baru bajulong baru tau basawan uta badan bor baru ngiu ini kintin ubalong ubajulong baru basawan ngiu i arlai sao san sin apa ke Bible nang kang ini pek kloi syamni ban mani utrai dekat bakandai mangau yonis uba upara banget jongpi Banu yo bentalem hak jinjin jar bar hak hima bagi jing sya Jisu Kris. Nala don hak taka deulonong ya kabla khot patmas. Naka benta ka ktin ublei ban naka benta ka jing pla yo Jisu. Sya set sya le ben na babu apply ka kting utrai Jisu. Tukar bespo ngalong hau mun sim hak sing utrai. Bangala yo singo na sya dien jongai ka ktin ba jam kum ka turoi. Bakat wei kadaong ngalong mangau alpha bad omega ubanung kong bad bakat du ya ka ba meyo itu tho haka kita batu pha si kita nyu balang si Ephesus si Smyrna si Pergamos ba si Thyatira ba Sardis Philadelphia ba Laodicea khat ar te ngala pha ba ngala yo ngayo khmi thu ya kata gaktin ka ba kren hanga di habang ngalapai ngayo singeu ngayo i hnyau ki ding penyang syarak siar ki ai kini ngin si batai lardon kapor hakawi pat kapor
Pada pedang kita ke nyau ke ding yang syarat. Yo way uba kumu kunu beriu. Jisu. Sengabha. Balakup Jacob hadu ke kejat. Bau lapan po ekas belapan po ke jimpan po kesiar hadu ke syadem. Nang tang kau berkat lah, kau berkat sao. Bad ka clear jong u. Baru snyu, bad ka clear jong baru snyu jong u. Ke balik kum unyu lang brot balik kat kayor keng. Bad ki kamat jong u kum ke telik ding. Kau berkat san. Bad ki kejat jong u kum karnong bapernai. Kum habala tang ya ka hakalawar ding. Bad ka ketien jong u kum ka jing sawa sibun ki kan riu. Baula don haka keti kamon jong u nyeu ki kelur. Bana ka sentur jong u ngap ha. Bana ka sentur jong u kada mino ka white lam ba al yang serti banep. Bad ka khamat jong u kalalong kum ka ba kum habaka singi kateng shan haka borba joka. Ya ka buram go jong trajis. Kata ka buram ka ba udon. Dkhar bakhat nyau ngap ha. Dkhar bakhat nyau. Bad habang ala yo I ya u ngala kelon haki kejat jong u kumu bayap. Ko ki kono blay. Uni uju uyo nis. Uba iet yo try Jisu menbau Jisu dan ka perthai. Uni uju uyo nis. Uba shania akasyadem ka jo try Jisu. Menbau Jisu ong don uwe na pedang jipi ban sadino enga. Bagi sendran kia ki ai dak sho uyonis badan hajan jong Jisu kelidai manu uniu ju uyonis ubashania akasyadem ka jong Jisu namar Jisu long ubriu ha tu kapor re mentah bau yo iyo Jisu hakata ka buram ka jong ukum baulong umla sho tang banyeng ukelan hakikat ka Bible ko ang ulalong kumubaya ku ki khun jo blay ngala kren hakiwe ki por ngapen kan ma biang yangi don ki briu ki ba ngande kendu ba Jisu ngan le kum tangan keli kum tanglim ku ki khun jo blay dengi iyo Jisu ngin don nginum la ban le ta ki ke baka ba sutrat kalong ni haba u Yohanes ubadon hakata ka dulong padamos pasya penregang par balasya sedih lu hapa penyang sedih u klem keli yo Jisu try balai hang ni try balai pat kalong kum ni yang Mario iyo Jisu mlai chuban kren mlai Yesu la sekolah mes bak kumayap hakata ka buram ka bakrao ka jong try Jisu rek ba sautanat pa dia kalong kani ko ki khun jong blay new Jisu ubo ki kti ki jong u how Yohanes bauda ong puli na ki Bible pareng ki panang pareng pi tu ki dak basaw ki kintin u Jisu bauda ong tu wat siap tieng ngalong mga ubanang kong bauda bakhat do bauda ba em singap ba dekat bakat pra kloi wong shushu how Yohanes singap ba wong bat ngala jalong ubayap dia kami ngalong ubaim shiki bom jukut banga don ken ki shabi ka du jok ba ka jinyap singap ba kani ka dekat bakat pra kan ya rap ifi ban jubab ya kiwe ki jaj briu ke bawan ban biak phong rai ya ka jinget jopi lane ban pen telot ban pen senjorno ka jinget jopi kam tam kini ki badon hajan jongi ni ki ying jerngam ki badon hajan jongi kiong kum ni ki pen sepyang keleng ka perthai bau Jisu uklem yap lo kading pana
Uklemiak. Dan uway paduwayap kiong tamba umday u Jisu. Reka ni ka Dkhar kan yarap yang i ki khon ublay. Balra kiwan syapi kan ni ka Dkhar kan yarap api. Kadon kawe ka jingja hakaba Josh McDowell. Beliau jauh belai. Uyanya, uyainya, uya debate, but way, unoy alam, juga way kaniam, platip hi, cingam kiniam tiba, don tu kiyeng berjengam. Hapadeng kata kajiannya, hapadeng kata debate. Tahu beliau amedidat penibun ki ban penibau Jisu umdai utrai Jisu klemiak lo kadi pana Jisu klemi pat bun ki beliau kila long brainwash hare pedeng juga tak kajing pen ini ya hang khadu Josh McDowell wong yakin ikan walau Jisu klemiak manu bakren yang ikan haka kitab jimpan pau kita ikan Josh McDowell ukod yakan ni kadekot ke bakat pra jimpan pau nangkong bakini kita ikan yang bami nak sentru Jisu bawang bangala jalong ubayap bangala ti hakmi ngalong ubaim ngalayap bangalami ipat bangya im ki bom jukut bangadon ken shabi do jog baga jingyap daw Josh McDowell Ukraine ni ki kentin ukut ni ki khot ka Bible uta udong ya side jog kata kaniam mau dew na Africa na South Africa wong you come to South Africa I will kill you marbom la shu maka jing shisha ka ktin ga jo blay ka de ga jing shisha ong mat nga hallelujah. Hak tu kisni mo pastor Dani dengan tu. Wat hak ni kisni manta. Kindon kibri kibas ngau begini kibas start. Kis ngau begini kibas start. Kiban batai sepang kita kiai. Sepang Jisu, sepang kajing kaju, sepang kajing yapju, sepang kita kiai. Bakin dah batai hak terkong kibat teng fis ngau. Tip denam tak kajing ong. Denam ka Bible ko ong. Denam kumta. Nama kata daw. Kini dikikentin kibau Jisu ong daladi ngalong mga hakmi ngala jalong ubayap pan mentah ngalong ubayim si kibom cukut banga don ken kishabi ka dujok bagajiap Natad hol bakandaan maka tatu tho yeki ru kiba mio baki ru kiba long baki ru kiban salong hadin kini khabar pho yeka jingmayan chapang kita ke nyau ki klur yeki bemalayo yeki ketika monjonga bai ta ki nyau ki ding penyang syarak siar kita ki nyau ki klur ki long ki angel ju kita ki nyau balang bagi kita ke nyau ki ding penyang syarak kilong ki nyau balang. Man pun kut no, ku ki khun jo blay ngau pi man ni. Ki kaman ka perthai bro ka we ka sedang nau Jisu. Bat kan sakut ru hau Jisu. Nang mak tak daw ong ngalong alpha. But ngalong omega. I am the beginning of everything and I am the end of everything. Utau de kan rajongi. Utau de Jisu ibangingi mani. Utau de Jisu. Ka last word ka bau Jisu kren kadon haka kitab jimpen pau. Nalor kan ium kren isu. Katkum ka kitab jimpen pau. Pinyo i hang ni. Haka kitab jimpan pau ar baga Dkhar ka ba ar pau
The English Bible kam tam kitu kibadon da ka let's say the NIV pinoi hang tu barabor keju mention hang tu red letters are the words of Jesus. But hang tu ketika last about Jisu keren. Wong kum ni wong hang khabar phau uta wa phlai ni ai ke ru wong shisha ngawan kloi. Amen to wan try Jisu. But nang tu kawan ke jingker khu penwai ke mo ong no ke jong yonis ba ka kut ka Bible. Ka sedang no Jisu ka perthai bahkan kut ru hau Jisu. He is the Alpha and He is the Omega. The beginning and the end. Nah terang ngat bahkan kan tip su pang try Jisu. I want to know more about Him. I want to know more about Him. Ngaso banyam. I want to know more about Him. Ako aban tip su sepang uniu try Jisu. Shua bangan shong shua bangan iman mani. Kalau akut kesemon jonga. Ni shua bangan shong, but shua bangan mani sipor. Yo try Jisu na du ko dok nut. Kan mau ni man kapor. To bu no to anai pe Bible, anai pe Bible. Skap yang yo pi ngong claim ya singo. Skap yang kan mau ni man kapor ka bau Jisu pen khia ya pang. Ainuk sa ku mi tu ka kan thayo mi Islam khat asnem. Ka bakta ya ka jain kup ka jo Jisu. U Jisu habaka yo khia, u Jisu ong ya ka kum no. Wong Kat kum ka jingay jong pa, ay kan long ye pa. Ne? According to your faith, let it be done to you. Si ini ki galeri ki batali sene. Syuki rumdan. Balengin pendap syuki kini ki galeri. According to our faith. Na tap ti to na tap bahase. Ya tap insult bante. Tang syukran ya kata pala ong. Ya apostol tala kata pisah. Mamo ong kata. Nganum pawalam ya pisah sini. Tiit hi se. Si ublay wan je seng ba syuki. Wan je seng ba bu syuki. Kajingay ti. Nga tiit syuki. Namar ba nga kwa banyo iti. Kaya mo ni kadam. Balay bam dan beri sa tayim dan syuki ti. Lang raw Jisu ang according to your faith, it shall be done unto you. Fikan mau ni pastor, kita kebetulan hang ni makam mensyua, jeng elder Sunny, jeng elder Splin, elder Gordon, fikan mau ni mensyua, kita ibangi ong. Ladon kapor ibangi challenge ibangi banyak tit syuki. To kam mafikan otli, anu ki mesim himalam tit syuki kat tatali. Pi dei kiso jong ki babuna pring je pi dei kiso jong kata ka jinget jong no re jong no. Oh mat nga hallelujah. Pidi ke jing kiso juga jinget junuri jungnu. Haba piwan pi idang syuki basong bat pi song syuki kedi namar badan manu bala tit syuki bala dwai da ke jinget bat piwan song. Oh matnya haleluya. Bana mak tak dau tugin pendap kita syuki. Yang mo fi ora pisah ni tit hikin. Tit hi be da ke jinget be. Da ke jinget tit hi. Kibriki ong rasional ngak dra dekat jinget kayi ngajo utrai bagi bikin wan bandangilah pendap ini ki galeri dek syuki pensiu i bagi sawan nomor bau utrai Jisu un num pen le ran ye kita ye bangai. According to your faith it shall be done unto you. Tang IT dekat por pastor but shipor in lek ban mani utrai. Kelak worship team.
Ngin mani yêu trai. Ngin mani yêu trai. Ngin mani yêu trai. Ngin mani yêu trai. Mẹ cái chừng crowd, cái chừng lòng blade cho u. Bây cái chừng crowd cho u, cái bom lại yết chu. Cái bor cho u, cái chừng start cho u, cái bom lại yết chu. Udah try cho nghi, udah blade cho nghi. Udah kupa cho nghi, nó sẽ spa cho nghi. U Jisu Christ. Look, come close. Mere Alpha, but Omega, Ni mani ya me try, me long ba day ban ya ro. Mere Alpha, Midday Alpha, but Omega, ni mani ya me try, me long ba ban ya ro.
Jisu ulong uta the main central of attraction. Hapneng wat kaji tenat jongka. Beliau Jisu deng ta bolong ke pedeng tam jongka jing terang maka jing tenat ya baru ki. Datang irwai Jisu tam Jisu tengin yung Jisu ki ko jong. Ngin yung Jisu. Ngin yung Jisu. Jisu, thank you, Jisu. Baro banalong, Tajiker mencongan,
jongi ni ta ju bagi bilang dengan tuanya coba itu akti pi ki bo ju try Jisu semari ngayos ngau ya so jimani Muslim show ki bagi ngayo ya kita beri Muslim show kan sampai kita ke Bakira lasur penbenar burung jombe ngayos kau ya so jingmane ngayo i ya kita beri Bakira lasur penbenar burung jombe Shushu bengin nang ban mani yame bengin yu ikat nu ngilong ki barit mo shakri jme uli be nu ong ngilong tang ite ki kenyang baki wi akamat jome depan ban ki jingai ke jome ka im yangi ka penlong yangi ki sim baki lendo ki jome ora pedengkat kita ki ke mel ai shengi pen ai ka man sim bengin long ki barit ku try akamat jome try bengin long ku melong tu kita basan ki melong on ki basngo ba ki melong iba bit ki long unworthy wat ban pong ye ki pan sia habagi pet ye ka akamat jome Jisu ni ani ka por ku try ablay shwa bangan mi do la shai ban le Naka jinglet ko try ang ka kam ka chime shabar na kari.
ngai ngu bagi khun je me kila duai nam ta jonga ba nganget kina ngai duai bani ga por nga duai nam ta jongki ku trai ki badan hangni ki badan ku trai ki branch churches ki badan ku trai por India bakin don ku trai hapo ga jing kedup ke jong me ku trai kumaki ka kemisian ka kedup ile ke jong ki khun sian ha ka yo i ye ki jing ma ki ba wan trai ba me men kedup ye ki ka rat ba i ba men ya rap ye ki ba ki nang san ha me ki nang khlain ha me ba trai up le ba ki nang su thiet ha ka ji de je ki bat me ku trai ba ki trai bi ga da dwai ga ni ba we khama jo me trai bai we du na ki banget ki badan menta ki ba melawan lam ska balang na do bastang ka balang na do menta ba ki banang wan ru manam dan we ru iban misno hakata ka jirong no Yes, Lord. Yes, Lord. riba baro hine don lang ku try ablay hamka bai rap ku try la don manu ki ba yat bakala ki ba le ka pop ku try ki ba hari ku try tim try ni doai pengendu yang kita try dengan kuat yang kita bikin miss juga peneng yang kuat yang kita bikin miss juga jirong no yang kuat yang kita bikin yam dan nyar lempat ku try apa bikin yo iya meba mewan Rekom bau pol syakri je mewang bangadat frang bangan don mentah kata kajing lipat ke penungkong pada try ablay bandan mentah kata kajirong no try ngeduai try biki bo je ka jing tim ka jing pang ka jing yap ka numla banwan shajan ka ying jan je ki khun jong me ngeduai ka covering halo jongki bagada IT no egi haki kti badan bor jong me hagi Jisu mar jong me habki ya shrum sheneng habki lek leki kangki jam habki shongi kali ki bike ki scooty barki wake ku try ableki transportation try ablay kanam don ka accident ku try ablay kita try to rat bai kita duai ka jing sumar ka jume banga claim no anda kam taki banget nga claim ni ka sam kanai phawai bekin yo yai rin kin yo rin ku try baban shong hakit thap yang ki jume kan bai nga kino I pastor Dani Hoi, namtai elder Gordon, nakamtaki elder ki deacon assist pastor made it ko try dan hangni bat baro bat kum ju try ki we ku try ba pnyaj ha ki we ki branch ba pher po India mendakar khui ki ku try ablay men kar khui ki ku try bakin naman bha bakin nang man roi kan ba yi ngedwai namtaki samla ki bawat kam try ablay ha kan ka perthai ba kum kan ni why kumaong jiruai you will make a way where there seems to be no way you are a way maker man thao ya lat man thao ya nawa ho you setan ule bestan you sin shar per thege ba pop kilong ba start re me kham start shu pan ma me atrai man me kham don bor shu ma me Mat kadau ko try ngi duai bagi pan na me bagi khun je makin yo ki kam ki jam ki betray business jong ki can multiply pat habai me ker khu ki khun jo me ngitip scam baka balang je me kalong ka ker khu tryไปมันอายกระโดดนูดพอจงกีรูไปกินลงกีบอีเจเมกูตรายกีบันอายชิกกำก็จะไม่เคลมจิกเป็นนูนมัดกูตรายอับเลงอีควินตีกุมกับจิงทูลปากกับลาวันเชงีบักนี้ก็ gospel กันนี้กับจิงเตรกูตรายกันไปวัดดูไชน่าเงินสปอร์ตอีกน้องเตรชิตกับจาการกูตรายบังกลาเทศกับเนปาลเมียนมาร์begini kiri mamarjan kan rabi ingin pa ingin missionary try ablay deke jing ai ka me me kar khu ka balam ka jume
try ngan mi no la shine na I ki jame ki khon jome because you sumar ka jame ka long joki ka jing I jame ka long bat ki ka jing I ki joki ya me ka nang sang ko try baginum kwa Yesu an ri tang ya me tang ya me Jisu tang ya me baginum le papu ya me ko try come on baby try ngapalai ki khun jame nang ka jaka rengkat baka jing ka khu baga jing I ka jame oblay ka jing ai ka jong Jisu ka jes lo ko masim ko kin long rekat bat pi ki khun oblay dan hangni hang ka balam ki brand churches check lens no dong ba ki tu ba pek ning ba ki social media ba ka jing ka khu kan wan shapiru kum chon mentam kasih ba shapam jukut amen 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 ungbat nga hallelujah Hallelujah. hallelujah hallelujah